Kalau ka phai ke kasino, ke kasino kala thi ki bali ki seng ki parang kala persa andre ke sarkar lu ta ka ba ka shuknu sa bala pasnge na ba ba ti ba ba ka ni ka ne isi pina ka matai persa pa ba ki ba ta bo ma kin kham so so Ika nimdai ban plat kumki pat ba nong chong snong ba kham tak me kumki khot ba ja nri ba ko ba kani ka sarkar ka balada haus nem aja kuai kila persang ban wan rakyat takaan kumnu ban bu ya kita tem ya khalai po ka brio nyom tra kala don ka jing persang ban bu ya tem ya khalai te po ri boy hadin balami ka jing persa na ki babun ki kenhun balang ki kenhun nyam ki rupat ba kumju do ni kiseng balang wala katar sarkar na dus nam arja ar kuai kelas dang ban penkesan ba pelai ka don kami kita tem ya khalai ka jing ong ya sarkar ban bu ya kini tem ya khalai ban nom sya ya ki brio ki ban po me halian re on syak tangi kibri buan nabar nang bon la ban kentiu ya kata ka jingyo pisa la ni ka plating ka jong sorka kala persang do yap do em dai tak hadu ban nempoi ka ni ka samoy la jan sa election ka sorka na ka jing syak pen bon jugi bobon kala wan ra ka ordinance komut ba ka an ka batang sipor kani ka an ka batang sipor kan trekam lada ki wan ra ban regularize ya ka sin syong ka beningkong jong liyeng do ba thau an ba komut bahu acar apulai ladang iyo ya kesoka kaba transisi ban penduk ya kenika gambling act senam acar kuai komut ka wanra ya ke ordinance ka ying ha ka sinsion ke beningkong komut aku penai march tenring hak pat ban perkat baladan kani ka ju kesoka kini ki ju ki briu ki bayalam ki balai le do ya ban penkesan bangidon kami ki anya khalai ngidon kam ban pelong ya ka ri ke jong i kum kata tem ya khalai lada ki wan biang ka buat ngiting ban perkat bayo ki manra ya ka ordinance ha ka sinsion ko beneko balada ki manra ya ka ordinance ha ka sinsion ko beneko ka mumut ka an ka baki gila pen krea usnam atar we country kam balada country kam ngating ban perkat ko mingi ong piyo ki pendon kam da ka bor ka jong ki ban penlong sisai ki ngeri ki jong kum ta kham ta ni chu na ma ya kan ka anas da ka NPP ka bari ka ni na ka NPP ka wan kum ka absir bundir pi ni ne ka orang ka ni tapi kan kalau saya tu ke kasino mo boleh ni dia lecu ni tip apa kumno hapor bangi lobby ban dia le percaya kan ni katu ke parti ke bejer lobby kadi ke parti ke khadu ke ban ong ya udro itip ki parti yu ki bakam sakman ya bang la bang keren la lo pensan pala no kan di report tenrei katu ke parti bong ki ke khadu ke ban kerna no le POE haka por ba uba adal ba uris ya tu isu balam bor mang yang uris ya tu isu gitu armo cipara we menteri khalai menteri taxation but we chief minister ba pe ki kam khalai ba ko ke India u chairman di kasino mo tikini ki bala ya sno upa ba ka khalai mo we ko chairman jam ka khalai ba ko ke India but we ko menteri ki kam khalai po ka yu ki yang rang ba join ban defend kadang orang jing thok ka mislead di ginong alam sa balam dimle pelet ya ki ong ngim nom pentre kam show kat ba para ong ngim nom pentre kam show men nang thum chairman nang thum expert member nang thum ya tu ka gaming commission lumbe bang pelet ya ta ti map na bakla ngri ke jing wan ra ya koordinan ka de betang na bakla jam tan election di sai be kata ti lada dei ka MP ka wan i robor nam i kena bagian repeal ngam iti kena tenrio ki de ru ya rangin tip enrei kata ka probability mo ti kalong tin ba bagian repeal no boleh kitu ki lai tuli ki kitem kasino ki bagian lai kita ki bong ba kadeng jongki ti pisau ko yi no boleh ki lada kaja ko dia gitu ki license temporary license ki nimbiak tinggal try lada ki kwa ia ka spa ka po ti ngam tharai bakin wan rakyat tu ka repeal act ka first session jong ka assembly ka bangwan